Ka Youth Wing jong ka seng National People's Party kaba la tip kum ka National People's Youth Front, Shillong City, ha ka sngi Thohdieng ka la pynrem jur ïa ka jingkren laplah jong u Lat barim ka jylla, bad ka la dawa ruh na ka sorkar jylla ban leh ei ei ïa ki lai ngut ki briew kiba pyrshang ban wanrah ïa ka jingsngewpher niam ha ka jylla bad ha ka ri hi baroh kawei. U President ka National People's Youth Front, NPYF, Shillong City, u Bah Amebon Rapthap, u la ong ba ka seng ka dap da ka jingsngewkhia halor ka jingleit ujor jong ki lai ngut ki briew ha u Lat ka jylla, ba ki riewngeit Hindu kiba sah ha ka jylla ki shah ñiewbeiñ bad shah leh shiliang. U la ong ba lada ki riewngeit Hindu ki sngew ba ki shah lehbeiñ ne shah thombor, kumba la kynnoh da kine ki lai ngut, ki dei ban mih shakhmat ban kren ïa ka jingshisha, namar ka lah ban dei tang ka buit poh ban myntoi ha ka saiñ pyrthei, ne ban wanrah ïa ka jingsngewïapher jaitbynriew. Ka NPYF ka la pynpaw ba baroh shi katta ki jaitbynriew Bengali kiba dei ki riewngeit Hindu ki im suk im saiñ bad ka long kaba lyngngoh ban mih kynsan ka jingkynnoh ba ki shah ñiewbeiñ. Ka NPYF ka la pynrem jur ruh ïa ka jingkren laplah jong u Lat barim ka jylla u Tathagata Roy ha ka social media. Bad ka seng ka la kyntu ïa ki bor aiñ ba kin leh ei ei mardor ïa kine ki lai ngut kiba pyrshang ban wanrah ïa ka jingsngewïapher niam. Ki nongïalam ka seng ki la ai khublei Durga Puja ruh ïa baroh ki paid riewngeit Hindu bad ba kane ka puja kan long kaba suk bad kaba ïaid beit ïaid ryntih. Kyntang ïa wa ïa ka NPYF Shillong City ka pynrem jur ruh ïa kita ki jingkren laplah jong u Lat barim ka jylla ha ki social media bad ha kajuh ka por ka NPYF Shillong City ka kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban shimkhia bad ban leh ei ei noh mardor pyrshah ruh ïa kita ki lai ngut kiba pyrshang ban wanrah ïa ka jingsngewpher niam bad jingsngewïapher ym tang ha ka jylla hynrei hi na ka bynta jong ka kylleng jong ka ri baroh hi kawei.